Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Menteri Ketenat Kampung Yeng Jong Sarkar India Amit Shah Ulalej ban bu sentiu haki ar penrir ligi senduk yap Jong kilanot kibla syak sit yap haki lekno hapa halgam ha Jammu and Kashmir labu lang ha kaju jaka hapa halgam ya kini ki ar penrir ligi senduk pat hadian kata on ra sha Srinagar airport bat na airport pat an pun poi shakishnong gi jongki ka Sarkar Jammu and Kashmir kala pen bena bakan yarap ni ai bailut kesan shi phaulak tingka shi ki bahyang asam jong ki bayap ar lak tingka shi ki baman saujur bat shi lak tingka pat shi ki baman sau malumala menteri rang buat duk kari Narendra Modi bat menteri Ketenat Kampung Yeng Amit Shah kila ong baka India kan sengap jar halor kan ni bat kan pen phai kala de ki kam kalami ka jing khi ha Jammu and Kashmir pan pau ya ka jing persya halor kan ni ka jing sya siat yap dusman ki nong jengok kai ha pahalgam ha ka bakala don ka jing thang tayar bat ka seng ka bala tip kum ka sanatan dharam sabha kala pelong da ka ban kum ka dak ka jing persya ki muslim ki basa Jammu kilami patba ban pen pau ya ka jing persya bat kila perta pen remru ya ka Pakistan kam hadin ki purit ka Jammu and Kashmir kila tok ket banyak na ki brio ki bala bat ki pharu bakin batai ya ka rukom long ka dur ka dar jong ki leno bat ling ba ka jing batai jong ki balat lala bandro ya ka dur jong ki laingut ki leno bat lala ru ban tip ya ka kerteng jong ki kini ki laingut ki leno ki de tip kerteng kum Asif Fauji Suleiman Shah bat Abu Talha ki dei ki dekhot jong ka seng the resistant front kashnat jong ka lashkar Taiba